Darma iyan. Darma susuyan. Bila benar tetian nga. Hindi ka jingit ka jong ayap hi. Kanam kerla. Kasenjuk kirang bakul kabriu hinyo trap harengkat kasenjuk kinong sensyar senong kabriu hinyo trap haka hinyo terik unaitung arjar pun riau kala syong da kajinya lang kepala yathir halor ka khasial Saturmas District Regulation of Land Amendment Bill arjar pun riau kinong yalam na kini kasenjuk kila ong ba kajinya lang kala sim ya karai bandau weng ya ka notification ban pha penpai biang ya ka bill bat ban pha jingtho sa kisnong kiraj bat ki hima ban yatelang hakaba ondala biang na dong shadong on pha apat da ka jingtho shaulat banum ai ka jingmen joru ya kabel uba RL bra nongyelam na kitei sinjok ulong ba kini kendu ru yo sembut mitrang ba kajala bakmi yakna District Council Affairs uba perston tensong kumju yo mitrang ba ukonrat ke sangma bat on pha kopi ya karai shau Chief Executive Member ka khasil Saturmas District Council ulong ba ka amendment bill ka kedo ban weng ya ka kentian consultation lani ka clause 16 na ka act bat kani kan kata namar kanum dan jingmut klem ka jingamir jingmut bat ka dorbar snong raj bat hima halor ka khendau ka siam da ka bakentho ba ka jingtho haka amendment bill kalong da kumwei ka bau ba Powell Chocolate Executive Member ba dipe yakna lan ka council ulakren da kumwei ki nongilam na ki arsenju ki kedo ba kimla ban sngotu ya ka jingmut basalendet ka rai ka bangila sim galong ba ngin persya ya ka nika amendment bill arhajar arpundre tak benkong pat ngila sim ru ya ka rai bangin dawa ba enweng no ya ka notification ban recall ka baar ban recall ya ka bill bat tho syabaro ki snong ki thau rengkat bat ki hima bangin ya trailang bat ba ngindala biang na dong sedong ngin aru ka jing tho show governor ngili kendu yo governor ngili kendu yo minister DCA ini kendu yo chief minister jongka jela ka chungli bat ngin ai copy ru ya kani resolution syai si ambadon buram jongi kita hideki rai ba ngisem tax ni kadaw ba ay kalong habayade bat katuk amendment ka clause 16 bala wengo itu contain in consultation bat ki dorbar snong ki dorbar rat ki dorbar ri mar kat kumbakar ni em yong ba nakapor la ya kram ya kani ki issue nrai kham poi she aslam nging persya iki rajong ka discount ni don rakat haba yade ban digitalize sikine ban yada ya ka khandau ka siap ni don rakat bat ki henrai ban ongpat ba num shimshu ya ka consultation yangi ki dorbar snong bat kumjuru iki dorbar hima ki dorbar kata ngimla ban priang mar hadu menta mena la da philai menta ka registration haga state government haga revenue department ki pensiong nang ngerim halor ke duler halor ka pata mot ka dor jong ka jing soi kertang jong rangba snong ki dorbar snong kadan ka ikhtiar haka nrai kum kalong menta mot yangi mi tho shu mot kan le ke discount ni persya halor kata maria ka bala don balen ga kamat sa tu pi kata ki snotho maki mo nrai nakaliang ga jongi kila ka jingthmu ga jongki kala banlong dukumwai nrai bamyo banya karen banya shonglang banya merjing motlang ka jingtho kami dukumwai ka jingkren kami dukumwai hangta kan kami kini ki isu bangim snotho e kata kan kai ga jingbot joki silendat yam tep kan marlada yo banya shonglang ni ya perkhat ni merjing motlang daga jing snotho te kala ban poi skapa baru nrai kum bakalong mentang ngimla ban puli ga jingmot perkhat ga jongki kiru kemla ban puli ga jingmot perkhat jongki te pi nrai da ka bay shonglang ka ya sha ken ga jingkran mar ga jing tho kami kumto ka jingkran kami da kumoi te klumara kani ngindala ya
Syong perkhat sa kawing meeting ngin simega rai hang tang. Speaker kom kay bami Kat kum ga kayalam ka kam kai. Batay ka kam kai. Ka kut na hang ni kala kut. Amarla phipait ha to ka amendment dai. Propose amendment. Bala laong bala wen ya ka tu la pendot kami contain consultation igi stakeholders. Henry haba ikram pat IEM in charge yung am kamlong kumta. Tingingim song thok kan. Kalong do kumno. Tidak kalau nggak tahu kom hatu ke ega jing hatu pidun em nak liang jepi pada bapin le ikendu lan delegation iki kom tam ke pinyo jing syai pai de bukan nak ladon em bapin ladon jing temu ne bisa de wan ikendu ne kan Em ngim pat wan ikendu bat lada kem khot ngim le. kumpul Mar ki simegara klam konsol ini te. Jing syai kila de man khot am. Tabakong san kalong ba menta kada isu bangin pensange ya ka concern yung governor. Ngamakani sistem kilala chaka DCE mentala parat ika steo arteo. Makadai na ru ka khatlai tarik mo. Ka bakong san menta kalong ba ngin happen sange no governor ban pensuru how governor ban ai ka ya ka clarity halor jong kani ko bil ba o governor unum ai ya ka concern ko jong ani lan unum asan ni kan ko bil ba kan long ka bahkan long ka di ngini kenduru ya minister jong ka DCE iba presiden tinsong iba mendan mentaha sosial but sada ka dan ke jingkot nakaliang jong ka district council ngin saya pensinya perkat bangin dei sada ka dei ngi bangin ya kenduru mereka bahakmat kadai ban pensange Em kam dan mar la pikran ya ka gadget notification ka bami how to snap kadai hakapor ba ulong ulat ngajela setiap malik pot but they halor ka to close ba kimut ban wen ya ka dei kani fi gadget notification kadai live hotorek u benai leber jong ka snap ar hajar ar puar di hang ni kala syai kedar hang ni kini ki fixation of ceiling on right land holdings ke clause 16 kalau adon lupa kani henry kempat penteri kami menta pensuwen ke kamlong kan ngin pechwa ka ek reaction bami na kini kisni hadien mingila ke pertai kelai kiru kelai hakai ganong rim bangi yang bangi persya dengin pek kai ka jubak na kalian ka jongki Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.